ngabriang sing bahai pi sa chisen ko palo jang paro iway kibas ngam ko ba skor ga nga kupor is kam blame ko khui pi lamba ga ka kupor teka kupor mentagas ni maka subject ko ba uplay ubo ka don jonga kale siya pang kumno banlong kristan ko shwa min jam shi ga subject to gin pedem ya kali ka jing duwa ko kupa jungi ubaham nang long ko ba khoi ka krteng jumi try Kublai shibun try ke jing age jong me pamela plit yang ikum ke negara la try ban snap ban play ke ting jong me try don kami try thai ban sen mo ko jong me try un hikai ha don no jong me try maka ni ka kupor kan kita yang ye try tingum ta try don kami nga ka bang na sam ke ting jong me pan ngan wa ke Jesus Christ parlok jonga ka kupor ka bang wanra pi hagan ke por ka de shapang kumno banlong kristan namar pun kibriu kiba im harwi khasi jaintia ki perkhat ya lade kum kiba potam lada om shem la khot yaki ki kristan bani lab yaki shapang kumno banlong kristan ikumba imdon kam shu henry lada bishare ki dak ada bisyare kidak jong kapor hang ne hari khasi jaintia isyam bakam pat jula don kapor bayakan ne ka khubor dei ban yalap biang wad hakito ki bal akhot yala de ki kristan aba kito ki para kristan ki jonga kina plut por ya kaban it yala de tingawan ra ka khubor shapang ki priu ki bom snotho shapang ki kristan kawan kawai ga jingkeli kabong ki ki kristan namar bon ki briu ki thara yala de baki long kristan tang namar baki long kristan baki thara yala de baki long kristan tang namar baki lahir pateng naka long ying long sem kristan baki la don haga kunhun kristan lani baki la poi shong kha shong man baki riungi kristan dan ru ki banyo yala de kum ki kristan namar kila le ya ka jingdawa baro jong ka niam karukom ki perkhat balada kila jingeseng haka ying mane kristan lada kila kren kila dwai kum kristan lada kila pule bat la yalam ya ka bible kum kristan lada kila di bat kila labam kum kristan kamut kila long kristan ko ki pra mengi jonga hato gani baro gari jing batai ko bai shipang kristan ngi kene gari jing sngo tho bakla ngi kene gari jing sngo tho bakla namar ka bible ka yathu hangi ha ka gospel uyonis kulong ka banong kong bar ka bakhalai u kristan udai uta ubalakha om nakasnam lemne nakamon kado lemne nakamon ubriu henry na ublay tang namar bangi don haka lengkha ke jong ublay kamut bangi long lut ki ko jong u namar ka bible ke thu badon ru kinyut yakiba on salum bathang no haka ayom on shushu ka bible kam shem la hikai yangi bangi dai ban wat kurim naka long ying naka kunhun kristan khnang bangi long kristan lemne kam shem hikai hiru bangi la ban long kristan namang nila ban long kristan nakikam babaha jongi lane daka ada kikam babaha jongi lane daka bapertu yaka rukom im jong u kristan pila on page Efesus ar nong khot ba pra bat ka bakhandai pin shem ka batai kane man shu pen shai kan diet kamdon kanu ka jing snew kamdon kanu ka jing snew ban le yaka kam babaha lane ban pendep yak jing dawa baro jongka hukum jong belai ipei ban nga rom kal nong khot ba nyor khot ba khat ar kong ba rom kal nong ka ba nyor khot ka ba khat ar kong ba ki kam ba bha ba ki jingle ba bha ba ki jingle hok kilong ka dur jong kristan han ke ka ba penlong ya ubriu ban long kristan ipei ban nga nau iskel kal nong ka ba lai pen rut khot ba ar ponyo dei ka man sen ka ba thamai ba ka do not ka ba thamai ka ba ublei ulakular ban ia habaro kibakwa yaka dekamut ayu ban long kristan ipit ban nga
Syam naka gospel uyonis kalnong ka ban kong khol ka khat ar kong ba man long Kristan kamut ban long ki khun jong ubalai kamut bo Kris unsyong daka jinge hakidono jong pi bo un pen klanya pi marka bor ra umansin jong ha ubreu ba syapo ban long Kristan kamut ban long ki ba khoj ki ba hok bat ki ba janai hakmat ubalai ban long Kristan kamut ban itho ya ubalai bat ban shipting ya ban long Kristan kamut ban long kum ukris haka jinglong kamut ban donya ka jing ej ka jing kemen ka jing suk ka jing saslem ka jing lesbun ka jing bha ka jing yai ne ka jing jam not ka bor halor lade ka jing sngo hun ka jing sngo rin bat ka jing ko ngu la ban syam bat ngana ugalatia kulno ka basan khat ba arpo ar bat ka ba arpo lai ban long Kristan kamut ban len ya lade bat ban kendu ya la ka jong ka jing im bat ban bod yo Jesus Christ pila ban syam na u lokas kendai kulnon khat ba arpo lai ki Kristan kidon ya ka jing im bom jikun bat kim long shu ha ka jing penrem Henry kila lai shiliang na ka jing yam sya ka jing im pila ban syam na u yonis kulnon ka basan khat ba arpo saw ka kabu ka ba Kristan kidon kalong ka ba kampalan ban ya ka ba ngila ban mudur na mana tho ha unung kong keren kulnon ka ba ar khat ka ba kendai ka ong ba baki ai ru baka khamat kam syam la yoi bar ka skor kam syam la yo sngo bar kam syam la mi ru haka donut ubriu kilong kita ki ai ya ki ba ublei ulat bu lupa ya kita ki ba e ki bon bha ki ai ki bang la ban kron shapang Kristan Henry ngange bakat neru kal abyang ban pen i happy ya ka dor jong jinglong Kristan te habale kata te habaya dei bat kane hato pidon ka manlong Kristan hato pidon ka man kala Kristan ku kepal jonga le sem ta pila ban long kibriu pila ban long kinong tu kinong di drop kinong buai kinong kren ben kinong le auria kinong bam sam bat kinong penyap briu lani le se pila ban long kiba dom rieng kiba klam jing e kiba duki kiba bishni kiba sarong kiba kwa thala bat kiba bishni bat kiba sarong kiba kwa thala bat kiba kwan mentoy let's say pila ban long kibriu kiba la syak kentaj haka imlang salang let's say pila ban long kibriu kiba hatam haka imlang salang bat baro ka ba pile kalong ka ba pishu thok teng teng lani le be teng teng lani pidi secret bat diket teng teng lani pidom briang bat klik klik teng teng ko kipara bat kihmen jonga compare la pilong kinong pop kiba crown ni kibarin hare ka jing sha kadang sahi ba pilong kibom riblay kiba im klem ublay haka jingim pilong kiba la ya khla na ublay bat pilong kimrao jong ka pom pimdon ya ka jingim bom jingkut lemne ya ka jing lai loy bat ka bayai sa happy kadai tang ka jingyam namar kata pidon ka manisuk bat ublay bat pen lai ya la de na ukun juri jong ka pom namar ukris Jesus Christ utrang shisha yepi yanga utrang shisha yepi ban pen im utrang shisha ban pen im yepi compare la da pilong u ru namar pim om la ban pen im ya la de pidon kami Jesus Christ menta katba kapor kadang biang menta kasni ublay udang khot yepi ban long ki khun jong ublay u khot yepi ban long ki khun jong u badu up badu udang up ban unang yo sngo ya ka jubab napi bi pule bat nga sya kitab jing pen pau kalnong ka balad khot ba arpo ko bong hakmi ngayeng haka jingkang bat ngatit lada uno ru un yo sngo ya ka ktin jonga bat un pli ya kata ka jingkang ngan wan rung hapo hau bat ngan ya khawai mit lem bat u bat ma u lem bat nga play udak up epi baro go ki parlok jonga ada pilong kinong pop ki bakra ni ki barit u play udak up epi udak sya epi to kala ka bumut menta kapor kam sya epi ban penam ban pen slam
Ini dari kubor mentah kesengi kebangawan sami pi. Bat nak benta ke burung ke jumplai. Amen.